Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Nagimat-gimat mentagajan miet ngini khmi chwa syakimat Khubor naga Jylla. Hadin ke jing sakhi ya ke jing bitar ki pai ba ki bodo tiket ki bakwa ban lek pe kai ya ke semi final ka ban long hapdeng ke Shillong lajong persya ya ke North East United. Uba saibor sana badai u nong ai ktin jong Shillong lajong ula kentu ya ke sarkar Jylla ban snano da ke stadium ke bahe ban rung bon hajar ki brio. Kumban syukdo bala penbek hado lightly ki jaka di tiket henrei baro kimshim lala ban pendap ya ke jingdawa ki pai ba bat kani kala penbitar shikadai ya ki pai ba ki samla puli jongani ke Jylla ki ba puli pharmacist ki la pha da ka dorkas sha ka menteri ka bakhmi ya ka tanat ka koit ka khia ka Dr. Mazel Ampurin Lengdo ban pentip ba kat kum ka jubab na ka hok wat jingtip lani ka right to information ka ba kilayo pdiang na ka office jongga Directorate of Health Services MI lapan tip baka sarkar kam shim lapan khas satia yagi post nagbenta ki pharmacist hadu kini gisni lai phongut ki samla ki bala pendep ya ka jingsha hikai pentebet haga kam mystery lengba ka rural mason training program bala ajing hikai daga Giantia Institute of Technology Jowai nagbenta lai benai kenti ya ka bala ajing kershan daga Meghalaya State Skill Development Society kila syapan kup buram haga arfulai terik un Nailar arjar arfsap Lasami ki sernot syagini ki samla dau chairman jong Meghalaya Urban Development Authority ke sarkar Jylla uba wailat miki Shilla rengkat kajing sakhilang jong MDC ke Giantia Hills Autonomous District Council uba o lamin u officer naga Meghalaya Skills Development uba El Sushen u director jong Giantia Institute Technology Jowai uba B Marwen ka principal jong TJSC ke Dr. Yarap Langdekar nalor kiwei Hanong ba Shillong ka jing shong shit football kalong ka bajurba namar baki nong kershan ki yeng line ban yo tiket offline nak benta ka jing ila kai semi final hapadeng ke Shillong lajong persya ya ka North East United ka ban long ha ka arpun riu tarik Nailar arjar arpsau ha ka por san steng janmet ha ka singin kong ha JN Stadium warla ki jaka di tiket ha box office golf club ha electronic center Nailar bat ha Shillong cafe light mukra ki balabu ban play ha kapor RBJ mensni ha ka arpusau tarik Nailar ki nong kershan kila yeng lain nado kapor prabj menta ka step da ka basya ya uslap ha ka jingkermen ban yo ya ki tiket don ru ki bawan nado ki jaka bakham jingai klem ka bam ka di tang namar ban be yeng lain ban yo kham hakmat ha ka ni ka jing yeng lain ki don ki ba yo anrei khambun ki bum yo tiket show U Menteri Rangba ke Jylla u Konrad K. Sangma udang Syah Sumar mentah Civil Hospital Shillong namar baka kiu kensan ke jing shit bat ke jing jerem gamet. U Menteri Rangba Konrad u klem la ban lech yeng dorbar ha ke sengi sedang jong ke dorbar telang bat ula IT ya ke kam hau sembut Menteri Rangba u ba Preston Tensong paun shim ya ke jingkit kle na ka liang sarkar. Kamadian la yo jing tip ba udon ya ke jing pang typhoid. Lesi kani gandai kesin benengkong bau Menteri Rangba hagani ke Jylla Meghalaya ubalek ban Syah Sumar has Civil Hospital Shillong. U Union Minister badai pek ya katana Jal Shakti u Dr. Raj Bhushan Chaudhry ulaong bala itu ya ke Jylla Meghalaya kum ka waina ke Jylla bapau bah North East. Kumta don kam ya ki kampen roy ya ka ba onsat he lengba ka Pradhan Mantri Gati Shakti National Master Plan ban pentiu ha ka ba dei bat ka surok bat kum juru ban penbha halor ka kat lengsun nalor kiwe ki mat ki ba ulapun pau gilong ban penne pensa ya ka Mei Mariang ya ka ba onle lengba ka National Green Mission bat ka Climate Resilient Agriculture Program Hakaliang ki kam jengok kai Pyrthei pat ke sarkar keme harengkat ka jingye trailang bat ke sarkar Jylla kila pli pat ba ya ka Swadesh Darshan bat ka Prasad scheme.
Shen on salak biang ban sedang lani pleno ya ke jingti doyong hapo ke West Khasi Hills District lengba ke jok start sayan lani ke scientific mining kata hadian shipo snem balasha khang no ha ke ying bishar NGT banti doyong thleu knai hapo ke Jylla Meghalaya borok kowe. Kahima Nongstoin Landowners, Coal Traders and Producers Association kawai na giseng ginong kayi daw yung lengbau ba Maulot President kipan ya ka jingkersyan na gipait ba ka West Khasi Hills halor ka jingkot pensngo pait ba na sorkar kaban salong ha ka arhunyo tarik mentau bunai hasdat kar West Khasi Hills District knang bakan long ka jimentoy yo pait ba ka West Khasi Hills bad ya ka jelahi barok kawai. Uba Ronnie Vilingdo unhap ban ino yang syuki kumun nong yalam jong kaliang persya hakiyeng dorbar tau an ke Jylla hadian balaingut ki MLA jong keseng Kongres dang hakini ki kendiat sengi kila lek ban penyeso yala di bat ke National People's Party. Ya menta ka Kongres kadon tang ya uba Ronnie Vilingdo marwai hakiyeng bishar tau an ke Jylla kabadon nriu pongut ki khot. Mentapan ini pai syakimat Khubor nak lengkari. Ki nong shong shnong jongga ding ka shnong ka bahap ha Nagon District jongga Assam kila shim ya karai bakin nomlet skolem satya shayeng ka sem jong u nong bat bor balayap hadin bo lalait pet na patong u tafikul Islam lalait pet na kiti pulet hakapor baki kem ya u nrei hakapor bo pen ula hap ban hagawai kapung bat ulayap hapo bat shim lalaki sho namar baki pulet kila te ya kiti jong u daga handcuff. Ulok ula siat yap yala kalok hadangkor ke bahap hapo Greater Noida bat ula pet kerat no nalaye. Ki pulit kila pentip bau dipak bardana bat ki bahi ngasem jung u kila penyap ya katai kalong keme hadin bakala mi ke jingyania ke bajur na kadau ke dauri. Ki bahi ngasem jong ka kentai kila kam bakila dep siu dauri khatway lak tengka nrei nakaliang ga yeng ngasem jong shenrang ki pan biang daga Fortuner kaba arfway lak tengka. Ki pulit kidang twet ban lap yo dipak bat ki bahayeng hasan jung. Kaseng Kongres ha Karnataka kala penkre daga plan B lada jaba o Sidaramaya uhap ban hiarsukino kum menteri rangba namar ka jur pelat ka jingyaki halor kamat kabaya dei bat kamuda bat Tribal Welfare Board. Ka Kongres kelapan krek ban seidau ji Parameshwara ban shimti kum menteri rangba lada jaba o Sidaramaya uhap resign no. Kinong yalam jong keseng BJP kilai lum Delhi ban lek buram ya kalengko sengiap kapasan snem jong unong yalam ka BJP ubala khlat no u Arun Jaitley. Hagani kesengi kilapan kenmau bo Jaitley udai unong yalam ubala tre shitamba ban penkiu ya ke BJP ha India bat ula batru yaki kerdan beper hakapor ba ulong unong mikmat baik ba. Kashnong pagnau gabadon ha Chamoli District jong ka Uttarakhand kala syarong nakadaw jing tua khendo kabajur haga step pengap jong sengi sajan baro ki yeng gisem kala syarong lut hagani jing tua khendo nrei shwa bakanja gani jingja ka sorkar kala dep pen ken ria lut ya kibriu namarba kila itu bakadon ke jingma kinong shong shnong menta kisa ri tengen hagawai temple kajing yap briu nakadaw kajing hap ka bos syariat ha Nepal menta kala kiu syaka sauhuingut ya kani la pentip do menteri sarkar jongga Maharashtra u Girish Mahajan ka bos ka bahap syariat kadai ka bakit ya kinong le jengok kai Pyrthei ki bana Maharashtra ka Kolkata High Court kala kentai ya ka jingkerpat jongga sarkar West Bengal badai ban khang ya kinong ya ki bakin Torsha Secretariat ka kanhon ki samla puli kalapan bana bahkan penlong da gajing yakhi bantur sya secretariat haga arpunyo tarik Nailar arajar arpusau ban penpau ya gajing persya halor gajing sya bat bor bat jing sya peniap jongga doktor jongga RG Kar Medical College and Hospital ka sarkar kala kerpat naga ying bishar ban khang ya gani gajing tmu nrei ka ying bishar kala kentaj ya gani gajing kerpat penban kala hukum bagi pulit kimdai ban penwit ya gajing yakhi ka bacai-cai dong ini pai sasha gimat Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Uwei kulung ubadang shipau benai hagaza. Ulayap siliang namar bogyo ya kejingpang type 2 polio. Kabadai kejingpang kebenengkong hagini ki arpusan senem ong ke World Health Organization.
Ka United Nations ka kentu ban penkloy ya jing ai dawai tika ya ki khlung khna bat ka khot ya ka jing sange thma ka ba news ni hapdeng ka jing kan at ka Israel bat ka Hamas ban ailat na ka benta ban pendep ya ka jing ya lap pensngu thu halor ka ni ka jing pang mentau khlung ulakoi bat ka jing persyang ban ai dawai kan sedang ha ka bakut jung benai Nailar laingut ki brio ki layap bat omduna ya ka sangut kila mensau ha ka jing sha thambor da ka tari ha ka Festival of Diversity ha Zollingen Germany ha ka sing thodi ya ka ni ka tamasa ka barakhi ka jing dap nreus pa san phos nem jong Zollingen la pen sange no hadien ka ni ka jing ja ki bor san shar bat ki pulet ki dang toket ya ka jing thmu halandet jong ka ni ka jing sha thambor ki Bhishim Cubes ki dawai blashna hapo ka Bharat Health Initiative for Sahyog Hita and Matri ki bala ais ngobha da Narendra Modi ya ka Ukraine ki dei ki tiar sumar ki blashna khnang ban ajing sumar kriki khamtam ha ki jaka badon gathma kini ki cube ki wan rangkat bat ki tiar sumar ba kongsan ki la ban sumar hadu ars pa angut kinong pang man kasngi bat kim don kam ya kano ko boarding na shabar ban trekam Kiriu Shempang jong ke India kin ai training ya ki brio jong ke Ukraine ban pendon kam hok ya gini ki cube ka bapen I ya ke jingshim kya jong ke ri India ban yarap ya ki brio. O President ke Ukraine o Volodymyr Zelensky ulamaham ba ke Russia kan mat ya ke jing ki bakrau ha ka yok ka kot lada kiri kentup ya ke India ki sange ban thiet ya ka umpniang jong ka. Wat hapdeng ki jing penjari kendon jong ki ri sepni kajing wanra umpniang juga India na Russia kalakio hado jan 90% na kajing tiet umpniang baro. Zelensky ula banjur bakayo kat jong Russia kasyania baha ha kajing shalan umpniang syabari kaba penlong yaka ban syakta lara kajing dawa ha ka Pyrthei barak kawai kahir. Kiding kibala penmi da kajing long kasuin beneng kabashit bat kabarkyang bat kala air kabajur kimpat poi sya kanong ba Sao Paulo wat la ka tedem kala pendum ya ki benta jong beneng ka sarkar kala thau ya ka komiti bakarki namar ka jing plu kala penthut ya ka jing trekam ha ka karkhana penmi sini ba he tam ha ka Pyrthei pat khang la ru ya ki kat to kat ni ki surok ba u kertong shimet u Robert F Kennedy Jr ula penkut ya ka jing yalap election jong u ha ka arblai tarik Nailar bat ula kershan ya u Donald Trump ulaya solang baru Trump ha gajing yalang yalap election ha Arizona ha kaba kilaya sam jungmut halal kimat kum gajing da khaput bat gajing kren light lut Robert F Kennedy Jr ukermen ban yo ya ka kerdan ha ka sarkar jong Trump ka US kalap diang sngoba ya gajing let jong menteri rang ba ado kari Narendra Modi dangshen sha Ukraine da ka bakermen bakan la ban yarap ban penkut no ya gajing ya kan an ha pedang ka Russia bat ka Ukraine unong ai jengmut jong White House u John Kirby ula ong balada ka jingle jengo jong Modi ka yarap ban pensuk ya ka jing kren yasuk ka baya habat ka jing angno jong President Zelensky ka Ukraine naga bentaban yo ya ka jing pen baik ka bahok kan long ka bomentoy ha ka jing le jengo jong u sha Ukraine u menteri rang bado kari Narendra Modi ula khot yo President ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ba on wan sha India Zelensky ulap diang ya ka jing khot sngoba bat pen pau ya ka jing angnot ba u le jengo ya kari India da ka ba ong ba u thrang ban pen klan ya ka jing ya dei ha pedang kini ki artli kiri kadai ka sien ka benengkong ba menteri rang ba do jong kari India ula yu kejat ha Kiev nado bala yo ka jing lai lo jong ka Ukraine ka jing le jengo jong Zelensky sha India kan shong ha ka jing long jing man ha Ukraine uslap ubajur ha huludau China ulawan ra ke jing slei ke bajur bha ha ka ba khat wei ngut ki brio ki la yam bat khat saungut ki la jar ngai ke eryong galawan ra ke jing julor ba krau ki surok ki line boarding ki yeng ki sem bat ki jing thung jing tep hado shispa khandai pho hajar ngut ki brio ki la shakta ha ka ba ke jing julor kalong kumba i wei point sau billion dollar ki jing persyang kidang ya syakman ban pentemai ya ki jing tei bat ban wat ya ki baca ka jing ya kren yesuk ha pedeng ka Israel bat ka Hamas kan sedang ha Cairo ha ka sngi blai
Hagani gajing ekran on ya don lang uhe jonga CIA William Burns unong ai jingmut jonga White House Brett McGurk Sheikh Mohammed bin Abdurrahman bin Jassim Al Thani jonga Qatar bat uhe jonga tanat sentiat jonga ri Egypt katong kalong ban ekran nagabentaban sange ya katama ki jing ekran badang shen ki kentup ya ki jing dawa baka Israel kan wengno na ki katdo kat ni jaka hendrai menteri rang ba do jo Israel Benjamin Netanyahu artatin marka jing hagaliang ka jing shngai ha ka jing kran jong ha ka sngi lai lo jong Ukraine President Zelensky ulapan bena bakat ba ka Russia ka temu ban penjat ya ka Ukraine ka tama menta kalawan pai biang shalaying ha Russia Zelensky ula banjur baka Jylla ban yakun jonga Ukraine kala penlengo sa sisien ya ka Pyrthei. Zelensky ula khat sin yo President jonga Russia Vladimir Putin kum temen bapang bat ula maham begitu gi bawan ra ya gejing sneu ha Ukraine kini ya kendo ya gejing bishar hok halaka jonga kendo ka siap. Nailar katau Zelensky ula soy ya ka ain ka bakhanglat ya ka balang Orthodox kabadon jingye day bat ka Moscow ha Ukraine ka jingle ka ba la kanto jor da ka Russia kito gilong gimat Kublai